Hakajing hiar ki pulit syaka Shnong lait dulong ban jenrat ge Kynja balakam ba udei u balatung bean hakate ka Shnong haka athui tarik risa urang ba Shnong ke Shnong lait dulong ba laustar kharkrang ula Kyntait ba kinong Shnong ka Shnong ki rep ya Kynja henre ula ong ba utei ujat udei u ba mihi haka por ba ki tung jing tung ngalor kata ula ong ba yaw ni ujat jing tung kat kum ka jing tip jungu ki pedon kam kum ka sebo haka por ba ki tung jhur nalor kata umla aban tip shu kumno ki pendon kam uni ujing thung udei uba mi haman ki jaka jong ki trai Shnong bai dei ne ha po Shnong ta bon ong ban rep khnang ba yun ne ta ngam don jing tip hi kat kum ga jing tip jing i jinga ba ya thu khana ke nong rep i na po ai ki bonong rep ki dei ba tang nong rep phan da ki rep yu phan jor ba bun da majority ki mo ki dei ba rep phan ba jadin ba rep phan ba de ta kemut une uai bon ong Kynja rep jo bo ong phi rep phi mer hi tu na uai une u ba phi ong phi manta kan long bi hi kan umi la mi hi nong to kami la kami pan i la i kum to tela de ke por pada te une kia marhne babun kia de nong rep te don kam ngek sebo sabron kam ngek sebo jika begin le ot chne stai de ke bu na dum ne kia dan krang sebo te tang kata te dan teng malos nyam mel ka mer long siang into mer ke tang kata hi ka kom penan kam kat ke jing thu ka ba ke nong rep ke ya thu kan te ka long ka bas ngolong ru ba nak nak kulit ka suwan kum ne ba long nong rep kim de jam long ba ke ni rep khnang yo no we kim ya tip da te de kata hi kom ti bolok mata yo ni Kynja ki lem no ki penlek support na ki di ki thiet na ki di nam ki habakar kom penan kam te ka de kata ki man kum sebo da tip kan maneru ba ong ba long bala bandi banla tak ki nam da amla phi nga ban tip kum no ki dan kam kum no ki le long ka jing tip te ki penan kam tum ta taman lek sebo lek sebo kamot ju don tip badi ki Shnong ki badi ai wa di se ta ki di ne kum di ni ta tanga nam tip phi ong tip ba khana ba ya thu ta bang i ngro ta ka dei ta kum ta ta te kamot phi men te ya kata te ta kan maneru nakaliang kat kulit ba di ong ta kan ba dei umaru bomlong ta tela damlong te nakaliang ing ong ba ni dei ban hab ban ya rat ya pam no ya pom no ya pen khoj no ban haju ka poru lada udai ta umaru bomlong te kan tulang ki nong rep po Shnong bar khoj ba tim dei su kan ban rep no na smart ni hab ban te lang ba kat kulit kembang ni pam manta bu ong ba udai tu bosneu bomlong te ni la ya trelang bang ya pam no bang ya pen khoj no ban nga kenturu iki nong rep ki bahang rek Shnong mdei jana Shnong ne marjan marparu ba tim dei su kan ban rep ni umar ba ni la tip manta ba udai tu umar ba sneu ma ju ong ju ba la batai mana mo te kata hi ke bangang mut bano ti kembalong mata ke apa ke kemba kanu kani ki barep de ki try jaka ben na te hangne te baya khle phi mdei man ong kat bo chong ne don jaka don lang ta don bu sia wa ni jaka ki we don ba teng lai khle lang khat ta kemba kanu egarai sai ni ki jaka ki ba mi no ta kata ten keli ta tengah theu tum la ra bentip la bon ba kan ba yu ting ni ba yu ni kan ka dai te shoi tengah nga ya lang tim tom to ka nga le la kam la jong le pe chno man la jaka ngan tip chno la ban yu